How are you, my friend? Hi. All right. Hey, so he's arrested. All right, so Tobias, can you step out of the car? You're under arrest. You have an outstanding warrant for your arrest, okay? All right. Hakine kisngi ki bamanta, abangi pulai hakikat kubor, abangi pli ki TV, bat abangi pli wat ki internet ro, ki kubor ki babun ki dai sepang ke Jingshah kem jong ki pastor haki pulit. Bat unir udai pastor Tobias, pastor jong ka balang ublai hapo Steinbach Canada, balai syakem menemen step. Kat ba udangnya ya kekali. Bat ki pulit kila pensenge ya kekali ke jong u. Bat kila kem no yo. Ulah syak kem no. Nakadaw ba pelong jing yaseng man laka sngi uplay haka ying mane ka ba usyakri. Haka Jingshah hakum kane ka kapor ka ba ha. Ya ki briu ki bubun ki balado no ya ki kam ki jam ki jongki ki balado ka mai no. Ka ying mane ka ladai ban long kum ka hospital. Bat ru kum ka rehab center. Nakabanta ban ajing kermen yaki briu nakaktian ke jong ublay namar ki babun ki briu ki balado jing kermen bat ki bom dan syu ka jing kermen ki bakam tlot ke jemut jing perkat ki lek kulmari lade patu bat wat ban syem no ila ka jing im ke jongki bat kum ki pastor baki osngo yaki lang brot ki jongki baki hab ban yat lang bay ki ne ki jing jong ke jing do jing kermen kim ban se ban pli ki ying ki sem ki jong ki ban khot ya ki lang brot ki jong ki ban wan sya ki ying ki jong ki bakin yo ban pelong jing duai ban ai man sem ya ki ban pli ya ki ying mane ki ski ublai ndai ha baki pastor ki lek kumne ka sarkar ka phakem pan ban ya ki ha ki pulit pada kejuk kepor ke sarkar ro kala tentu jori ki breu bakin ya rap lem ya ki breu ki balado jingkermen ki balado kam do jam nakadaw jang kane ke pandemic dai hapala don ki bala ya kane baki pastor ki la ya kane ka phakem panban ki dai sisa ki sngi ki bae ban ya rap ya ki breu ro kalong ka bae ban syu pet ro kalong ka bae ban long kristan ba sisa hakum kane ke poro kadai kepor ke bae sisa bat ro ban im klem ublai hakum kane kepor ro kanang kham sisu namar omdan jingkermen syawai syaar laitna ka jingkermen ke bawan na ublai ngiyo iya kini ki breu hangne ki bayalum habar kat bakidang pelong jingeseng ki pulit ki wan ban kem yaki yo pastor bat yaki nong yalam ki jongki namar paki klem deng mas kidai ki jok jong ka Jingshah kem le se une corona un penmelen yaki pulit ban kem breu batru kan penmelen yaki banget ban yo I yaki Jingshah kem bakha kha jong ki nong yalam ki jong ki syano kane kan yalam ngitep kum ki banget ngitep pakine kidai ki ski ki bakhado ki ski ki bae ndai tongin yang scam haka jinget ki jongi bat ini ane bat uji su laji akat bajia longkat bolong